wan shanga pibaro kibashitong bat ibakia junken. ni kong shop ko bana ai khublei but machine ni kalat ru ka kabu ning ba ni ka channel ka jong fi ya ka ba nakaliang jonga kum o president jo ka FKGP but kum ju ru nakaliang jo ka seng hi brockway na kwa ban ai ka jing khublei kerpang Christmas advance ya baro ki pordo prosnam ka jongi ki badan hakaleng ka ni ka rilum khasi jantia ba kum ju ru Bogor Hills nakaliang kaseng hi kim la khamna pen pau ka jing sko comment ka jing sko comment ya ka jing kershan ka bangi yo naki paro personam ko jongi naki nom sosnong jong kani ka jala ka jongi hi hakini kisnam bat kini ki singi ki blalen ya ka bakla a ka jing kershan pura ka seng hakano no ka issues ka ba ni nakaliang kaseng ngishim de hani kapor ngashim ini kabu ban ai khublei Christmas ya borok ki pardo personal ko jungi kibna hakaleng kani ka brief nyotram bat kumju ki khat jo ka seng hani kapor hi ngashka banong tangani ka wei ba kani ka sngi kadi ka ayom bangin rkhi ya kada khajing wan long briu jong u khun ublei kat kum ka kitab jong ki UNS kat khat ka balai bat kal nong kepala bagi khat ke bakhan riu ya ka bau beli la pha ya khun la khamaroi chani ka pathai ban wan namanta ban suspa yang ikin hong pom te ke ka khubor ma kwa ban barap ani ka por khari ka por manta ka long kum ki Pakistan hakajingya nanti ke jongi hake ke boro hai ni kisnam ke balet ani kising balen tongin kan mau ban in ri kendong yang ni kasngi ke jeng wan long brio jong liu khun jong boleh Jesus Christ chani ka pathai nam ta jong ikin hong pom te ke ka ba ngi hingi sham ka jing jong ishiman ta dang ke dei ke jing im ka ba ngi tep ha jing long brio man brio ngi hab ya chibun ki jing e ne ki jing tenju ka jing jong i rei ngi sokmen ban ba ngi yo man khi ni ka ski ya ka ba kala ai kata ka nomuna yang i bala dang ngi kendu makna ka jing e ka jing jong i rei don ublei uban kersan yang i uban ai bo yang i bagi nang la banyak syahmat bagi la ban im kata jing im kita jing im Kristen ha jing im jing balaski tiga ni ko bor bang kwa ban ai saboro ki pardo persna ma jing kebenar keleng kan jong ni ka brief nyu trem bang ngit scam bo blei undang kan bat phi na ka por bo un pha un si wi jong u shaki long ye jong phi wi pi wi bat kham tam mi na samla kan ni ka por ka ya ka ba kisun sama jongi ki kendu sibun ki jing e renga ngit scam bala fibu sha ble hakman atrai ta ki jing e baro unsala lot i mu amar kum ka jing ya lenti ki jongi ngir la ki jing la dep anya ki lenti ki jing long samla ki jing long kum khna samla puli ni kendu sibun ki jing e wala de ka puli puthi ne khade ka wat kam wat jam rei to ngin kan mau ki ka wei ya ka ble ula kular ngi ba baro ki le ki jing penya danti ki jing penya be ki jong u ya ki jing emujangi balaski te kum ki pai lungai Kristan in bu be ki jing shania ki jing IT shu blai ladu ki khon samla bat kum ju ki mi pa nam ta kum nu ba ki dangla pen he an pensani khon ki jong ki hakalenti kat kum ki jing Kristan ki jong te ni ko por ko shim he ni kabu bangan ai khublai yusnam thamai basuk bakamen ya borok ki pai ba no sosnong jong ni ka brief nyu tram bat kumju ru yaki paran khot jong ka seng ke benar hakaleng jong ni ka rilum khasi ki jantia ko jongi uni dus nam thamai bangin pediang yo to arja apusang te kum ke jing long brio habangi pediang yo snam bathamai kalong kedong kam yang iru bangin pathamai jing mut jong pha jongi wi pi wi kham tam ki khat jo ka seng ha ka jingya lenti jong i ka seng ha bangi i ba shibun ka i ka seng ba gale e kham tam ki khat jo ki circle kila shim ki issues ba fair phi i ba ka i ka ba philale ka di ba hatam
tanang penjana syusyu pan nang ni sakmat haunus na manwan bat lara kadon makana kadon ke jing bakla ne ke jing duna tong nang penbiang pan haunus na manwan di keju hiru kum nakal yang kaseng ngile sitom bakum nu ba haunus nam bathamai ngi pentamai ke jing mo jopra jongi bai ke kom trikam jongi kaseng ru khanang bakala manwan ra ya ta ke jing job ne ke jing yo nong namata kasnong kathau bat namata hi kari makajab riu barakoi je ka khubor ma ka ban ong seki samla ka jongi ru bato ai bo news nam thamai undi tau snam ba bandan ka jingkerman ya kalawai jong khun samla ka jongi da ka dei hanu nuk benta bagi dan ru bato ngin pen thamai ka jumu jok khra ka jongi namar kumbangi i ba kalong ka por ka benta to ai ba khna samla ka jongi khna samla ka si jongi kinlong te khna ki balong kumba ong khtin nong wei ki balong productive bat ka wei ngai i ba kwa ban ai ka ni ka men siam ka khubor sini khna samla ki balang pen khre ka exam ka jong ki ha undus nam banwan kham tam ha ke exam ba pher ba pinang la ban tristam 3 minut ha ka puli puthi ke jong phi ba kham tam ni nang la ban pe mi sibun ye ki klur ba pam nam jo kari ke jongi la de ha ka liang ka academic line ba ha ki wi ki bentaru dengan ngit skam ba kum ka jat ben rio ni nang la ban pen thma shisha ke jong ju khai ke jongi ha ka ba de ba ki bun ki liang nam ta ban kenti ka jat ben rio ba kum ta ka jelahi brokoi how news nam ba thamai dengan ngit skam ba unius nam bathamai unde wisha usnam uban wara er taka jing mentoy bat ka jing yo nong yang ikum ka jat bin rio katai ka ba ngi na kan yang senangi khmi unti bo unius nam thamai long usnam uba po pai uba bet babiang namanta karoi kapar jong kari ba ka jat bin rio